ngade imarina kashnong trajo ngade ina lagdira man ngapyang ngobhaya phi ba ro sha kani ka channel jonga lagdira roots. Wow, pet katay antay ka jahat ka ba he ba. What ite inong tray ila irit ba haba iyang kamat jongka. Kala ya pher bakli bakpi habang ngayon nujor ya ite iling barit bat katay ka jahat bahe kabade ka rescue jahat hakaba kajutan ya kiway bat kilieng ki bahe bha ki badan jingthut bat basange ha preng ko ne kaduriaw petsi kajing ikia temo ngamla modur tepi hakanu kurkom bawat lada kakya kan ni kala banyaj bat per ha ko kide ki engine phi ke bayarap ya ki bakin per ha ka wala da ki he makna kadnu kadnuru tangba ha kanu karukom lashna ya ki pat mo ahli phi nginya rungkai ha po kani ka karkhana manyapit kai ha kanu karukom lashna kita ki engine ha kani ka karkhana ki jushna ya ki benta baper jong ke engine hakaba hadin ki pendat iway bat iway man penlong ya ke engine ka bahe baha oh bet ki benta ayu kini ki isnar baha ngatharai kin kya baha phi ite iba hangte ngatharai ibun kam ka pen kre bat pen bet ya ki benta baper ba in pendan. Wow, kajing he kata karkhana kat bagi nong tripat ki duna baha ngayo itang way armut batray hang ni habaduna brio community ngatharai ki pendon kamde da ki machine phi man pendat bat penyas no ya kita ki benta jong ke engine bet kini hang ni bacer ngam kitab ikum kitab umum day kat ba kini hang ni pat phi ngatharai kide ki pipe ban pentuit ne ban kensat ya ka diesel namar bangayo i bakidon ki tlewa saudong jongki ani kita hang tapat kide ki eimo ki ikya ba ngatharai kide ki ne phi kita ki piston ngati ngaklumar kle phi babun palat kita ki benta ki stok de imat ya ke umpnyang ha kini kitab manyat ya kinar kenang ban laj sarang kani hang ni lada ngam bakla kadai tang kawe ki benta jong kesinrong engine ni man pit kai fi ha kini kinar bapelun ki drill ya shibun ki tliu na kata kadau ki yo ya shibun kini kinar basapret kani hang niru kadai sakaway pat ke benta jong ke engine bat anda habala ada pendat bat kiway pat kan sakam ihe shu kum kani hang ni lashna ya ki engine hakibun rukom nuksa kum kani hang ni balong rupa kaya per bakatumentan balong rong keti day kani ka karkhana engine kahe abha phi bat kadon ru bun benta kadai ru ka karkhana balarim malashna haus nem kat khandai spa khat ar wow pet ki bun bha ke jinat udon ru upai ubahe bha imat ban penlat ya katdem tangba ngausi phi bakapen mi ya kal air bajak klia lengba uni upai ubahe baha katai yang tai kade ke engine bala de pendat bat ke ikia baha mdei klan ki engine ti ki kali kiling suin bat ki jhat kimla aphi ban trekam namar bala ashna ya ki dakinar na katakadaw kila kan syad daki rong baper kanan bakin light na kasarang
ka kubor babha ka longba ha ka lawe basyen kini ki karkhana kin sa penmi ya ki engine ki ba pendon kam da ka hydrogen gas ha ka jaka ka diesel bat ha ka jaka ka tedem kan mi no tang da ka ka biang baham de kenang bakan light na ka jing penjak lea ya kal air na kata ka daw kila ay kerteng ya ka da ka bi hydro don bok pi ba ki brio ki start kidang la ban penmi ya ki ki batamai ti ha ka we kapor indah pio i biang ya kini ki jahat ki bahe sadaya perkat bat ken mau mo baki don ki engine hapo jongki hakaba klem maki ki jahat kit namla banyat kumni ki bye bye saya syok suk paro bas kau bahawat klet ban subscribe haka channel jonga like Terra Roots bye bye.